Ka jingpynithuh ïa ka AI. Hato phi la ju pyrkhat kumno ka smartphone jong phi ka shah shkor ïa ka sur jong phi, lane kumno ka phone ka ithuh ïa ki dur khmat kiba don ha ki jaka buh dur ha ka phone jong phi? Kine kiei kiei mynta ki la long ki bynta ha ka jingim jong ngi. Khlem kano kano ka jadu, kine baroh ki la long kiba lah da ka jingïarap jong ka artificial intelligence, AI. Tangba kaei shisha kata ka artificial intelligence, bad kumno ka treikam? Ka artificial intelligence, AI, ka dei ka bor jingstad kaba ai ki kor computer bad ki smartphone ïa ka jinglah ban tip, ban sngewthuh, ban pynbeit ïa ki jingeh, ban shim rai, bad ban leh shibun ki kam kum ki briew. Da ka jingïarap jong ka AI, kano kano ka kor ka lah ban ïohi bad ithuh ïa ki tiar, kumba ka mobile ka lah ban plie tang da kaba shu peit ïa ka dur khmat. Kane ka bor jingstad ka lah ban sngewthuh ïa ka ktien jong ki briew bad jubab beit ha ka rukom kaba dei. Kum ka nuksa, ka Alexa bad ka Siri ki jubab da kaba shah shkor ïa kaei kaba phi ong. Ka AI ka lah ban treikam khlem kano kano ka jingdon bynta jong u briew. Ki kali kiba ïaid hi la pynwan dur ba kin ïaid khlem u nongñiah. Hynrei balei ngi donkam ïa ka AI? Ha ka pyrthei mynta, ka jingïaid jong ka kam, ka jingbun jong ka jingtip, bad ka jingjyrwit jong ki jingeh, ki la nang kiew shikatdei. Ban pynsuk ïa kine ki jingeh, la donkam ïa ki kor ki bor jong ka jingstad kaba lah ban ïatreilang bad u briew. Bad ïa kane ka jingdonkam la pynurlong da ka artificial intelligence lane ka AI. Da ka jingïarap jong ka AI, wat ïa ki jingtip kiba eh bad kyllaiñ ruh la pynsuk ha ka por ba lyngkot, kaba pynkham suk shuh shuh ban ïoh ïa ka jingshim ïa ka rai kaba ïadei thik ha kaba khatduh. Kum ka nuksa, ha kiba bun ki nongbah, ïa ki dak pynïaid kali la pynïaid da ka AI. Ka bishar bniah ïa ki jinglong jingman ki surok, ba ka pynïaid ïa ki dak pynïaid kali ha ka por ba biang. Kane ka rukom ka pyllait ïa ki jingkhapngiah bad ka pynkloi ïa ki nongleit nongwan kiba man la ka sngi. Kane ka pynishai ba ka lawei ka dei jong ka AI. Bad ngi hap ban tip shaphang jong ka bad pynlong ïa ka kum ka paralok jong ngi. Kane ka course kan ïarap ïa phi ha kane. Kane ka course ka don haduh san tylli ki module. Ha kane ka course ngin ym sngewthuh tang shaphang ka AI bad ki jait AI, hynrei ngin ngam jylliew ruh kumno ba ngi lah ban pyndonkam ïa ka ha ki kam ba man la ka sngi bad ha ki jingpyrshang ban leh ei ei na lade. Ngin ïa peit ruh kumno ka AI ka la nang ïar ha kiba bun ki bynta. Kane ka long ka sienjam, ka jingïarap kaba bin pa bin ban long i nongpyndonkam AI iba stad. Wat la ka AI ka long ka jingmyntoi ïa ki briew, ka lah ruh pat ban wanrah jingma lada la pyndonkam khlem ka jingtip bad jingphikir. Kane ka course kan batai ruh ïa ki jingma bad ki jingkitkhlieh jong ngi haba ïadei bad ka AI. Kane ka course ka ai jingtip shaphang ka AI ha ka ktien kaba suk ban sngewthuh. Phim donkam ban long u riewshemphang lane uba tbit ha ki kor ki bor ka juk. Kane ka course ka dei na bynta baroh kiba don ka jingthrang ïa ka AI. Hato phi la pynkhreh ban jam shakhmat ha ka jingïaid lynti kaba thymmai bad ka AI? Lada phi kwah ban tip kham bha shaphang ka AI, kane ka course ka dei na ka bynta jong phi. Ïaisah bad ngi bad ïadon bynta lang ha man la ki sienjam ha kane ka course.